Hagaban kon siap ngai kubli pi iwi pewe kene ke por ke bamata lingba jong kene ka channel ka jonga kanong ada sukhya ke muslim habanga yu i hagi social media gelap tai kubor bana kaliang jongi kristan jongi hasatlak jong ka parthai ngi banong ba kimnom don ka jinsingan kam tam hania po ri india ka jongi kam don ka jinsingan nya po ri india jongi ngi kum ki kristan te hagi sha bangi ki kristan ngi hap ban yakhi ban yara plakat ban penrem ya kita riu beman ki ba ak niam khuj yala de dei tang maki ki ba khuj ha ka parthai dene mar ta ka dau ba ki penrem bar ki sho ki bom ki pengat kendon an ba per ya ki kristan na po jong negeri india ka jongi kane ke jingkli ya sarkar bjp hoi ngiti bo prime minister jong ka india ka jongi ulet jingseng ban priang ya ka christmas ha ka arson tarik hangti apo nong ba delhi te balai pat kat begini ki sitniam hindu kilet ban penjot ban pach ban penpra lagi de ki statue lagi de ki riam ki bet lagi de ki penriam penriup hapo ko ying mane lane ke ha plau ying mane lane ha ying asem kilet ban bom ban shot ban tet kumta terter ya ki kristan ki jongi ka jingkli ki jonga akan ka por ka bamta ba balai ba ka sarkar bjp kamla ban tuklar ya gane hato ka sarkar bjp ka shunya ki kristan hato ka sarkar bjp kamut ban penduk pendam ya kristan hato ka india jingi la nyau kum kata ka hindustan hadu menta mene ngi kum ki kristan ka india jingi kampat itu yangi ba ki de ki kristan kata kalong ke basngsi kat bakat kum kariti sensar jong ka india ka jingi ngila ban sakri blai lut te balai pat yangi kristan naga por sakapor ngisha dusmon lagi ni ki bajamdal kita ki riu transnam ki riu le donbor kum kita ki isis hak jingshau prime minister jingi ngila don kam kum muslim jong u donald trump ngitip ba u donald trump ting ban ya fight halor ka hok ka jinsha u yele ban penduk pendam mapo amerika manta ya gini ki briu ki shongkha kan thai prakdeshan rang panchrang u donald trump ula penduk yaki jar ki bele persya kat kum ki anya po jongka bible u donald trump u penduk u pendam no yaki ngidon kam kum uneu no yalam ngitip nang kini ki kini asngi ka arab sau tarik ne arab senderik u donald trump ul ai ka gift so bhai ki nigeria da kaba ai de ki bom ban pen bthei haka jaka badon kini ki isis ngitip ba kari nigeria ka de ri kaba lum ye kileno kaba yada ye kileno ngitip ba hapori nigeria dagi pou hajar ngut aka sistem ki yap ki kristan den mar kata daw bo trom u ing u dom ga muslim u thang bom u ther bom ya kan gari namar ba kade gari ka ba kedup ya kita ki nongsun te ka jingkli ya kari india ka jungi lada kari india ka jungi kaya le don bor naga por ka penjot ka empat pemprai kristan ka berngam ka bersih ka kidnap ka peniap ka pengat ikanan an ba per kristan hapo jong kari india ka jungi ngamtip ka ka bau trom un bishar namar ngatip ba ka amerika ka ba bat yo lakam hapo jong ka parthai ka bakut ka basdang ka tang hagari amerika ngaso komen bau presiden donald trump presiden jong kari amerika udon kisah kata ka jingkit kli nama dagi kristan umnom sya bakino ki briu ki balebe ni kristan umnom sya dalele ruam namar ba balai namar ki kristan utip ba ki syakri yau blay ba im om yau blay statue om yau blay buknya dep mane bread cha sawa em hangne apo jala mekhalia ka jongi ki dikhar ki hindu kini ki wei ki ar ki yo ban le puja la lut apo jong kane ka ri ka jongi hapo jong kane ka mekhalia ka jongi te kat ba ki kristan ki jongi ki ba shabar jong jala mekhalia jongi ki cha pendik naga por sakapor balai bat ka ai kane ngakan turu ya kana government ka ba bat yo lakam sanchar
banyalam kemat ya kena government hapo juga state. Hakana ka state ka badon ka sarkar ngamut benong. Balai ba kini kim nom tuklar. Yol ese ka sepakat penmala ayaki. Yol ese ka jing shifting. Kawan namar ba ki long tang ki nyang kongu. Ngikum ki Kristen nang nich kemat ngim ban ailat. Lada ki perdo lada ki pra Kristen ki jengi kisah pendik dagi ki Hindu dagi ki wei ki niam. Hani hapo jong ri ka jongi. Ngamtip lada ka BJP ka diok bersensyar. Hapo jong jala ka jongi. Wat ni hapo jala me khalia ki thara ngim nom yo chu ban ya ka ban sakri blai. Namar balai ngong kumta namar ba. Namar Prime Minister jengi Deyu Narendra Modi. Balai ba umnum tuklar halor ki jing sya pendik ya ki Kristen jengi hapo jong ri India ka jongi. Kata ka de ke jingkeli. Pra Kristen. Ngini yang teli ka wei bangin mi syakmat. Bangi hap ban jale ya gini risniu. Kumbangi tip bagadan ka jingdum, kadon ka jingsyai. Kumbangi tip bagadan ka udon nu blay bodon uksut. Te kumta ngihap ban yang jale hakano makaliang ka bangi gidon. Te nagaliang ka jonga tangkat ne ki khobor hakana ka por ka bamta khuble shubon.